Hakatik jingle jurem laidon langru da khanam youth wing kumjuru kinoi lam seng bhalang baru kidu rangba jong kate kathan Nagalyang ki officer jong katanat veterinary kila pensai Ahmad jong kasenjuk ki rangba sinong ba kate ka jaka baksipai ki thubu bansiam kadai ka jaka bam phalang nagbanta palat aspa thili ki masi ba katanat kari Katkum Kajithu, the Deputy Director Jongka Indo Danish Project, Dr. Birap Thap, ilapan pau ya kajing sengo benyau ladak sarkar kaya cakmat benno sibenta jongka tega jaka bam pelangki masih sipai. Na kaliang jong ila ongru bahkan sem jing ya katanat veterinary ladaki kwa ban penroi ki masih kumbala thmu dak sarkar ladaki do no ya kate ka khatpra ekar kabala thmu ban siam dak sipai watla kataru ipen pau ya kajing syania haki bor bahalor baka ka bakile kan kata pat ya kajing terikam jong katanat hakati kathan na kum ka department mat kum ka bangi dai pe yang ni ka farm te ngisngo ba ni ka jaka te gidan kamprat mangi kan nyimla kan man depart cheki na mar ba kum PE ka to ka jaka ka ba te liang ro gidan gitu ki grazing jong ki masih jongi ki ya bam plang mo sini ka jaka ro bangi thungi ki foda bangi dan kam ha kajing shaling dang dan kam jaka syuk khambun banyak kan ni ro dangi dang la man yo ndrei nam tip menta bede tingila afis ka jing kan ada ka long kum ta te te pilai hi kini ki foda jongi haniru ki hakapor kadan ka stream haniru kawa duit bagi ongmo kani ko haniru ngi pinan kam hakapor bangi thungjing thung sini ngi yo teng nang ni nam dan slap ngi le kani ko nang ni teng ngi pensum gi masi ki yo di nang ni ki yo ya chini exercise jongki ti ngi sem jing sibun kan haka rukom trekam jingi hapo farm ti ko bapin tip menta pin bagi ni ki pot lang ru ni hak ban thiet yo tu padistro magi ongmo tu skum ko ba ndai ladangi yo ka jaka ba khambun bangin thung su kini ki jing thung le nga thai utar ngin nam dan kam su long bangin yu ken ti nang ta bede sakani ka kaskidan construction jongi bangi construction tai ki farm kini ki building thamai bangi le ru bangin bu masih khambun te watang mentaru kini ru ki la khapnya long la aduna ka jaka kan ni ada ki wan sekitar le te long la janja chu ken ke grazing jong kini ki animals nama pitip ki niki dairy cattle tingem la ban set po sem ni haban pelat ki sipo ayu sipo feel bakin ya kan mentakan ni ka milk production na bantaki bangin satip hina mentakan ni ka farm jongi hang ni kuma pitip kan ni ka farm jongi hang ni dai ba teng tengi dai ru bangin penmi kini ki khon masi kum ong ki contation rang ru tengi sam si farm mas mo bet tela dangi myo su ban pelat kini hang ni temot kim sat kim klan su kim myo su kita ki mo ki taki jam plasam bangi ong mo ki babaha bangi la man ai ki nong ri jingri bangi sit ai man usnem long lengba ki gidan gi scheme gidan baki ai ngi te ki masih senrang bagi sam ki gidan bagi masih kithei tengi habandi kat kum ka mo ka scheme ba kadan hangta te long kum ta ken lada ki ngi myo bakin pen mi ki sabar kum ne te long kala sem jing ki ngi hap fa mangin maintain ya ka kata ka objective jong ne ka farm jing hang ne kan ai tiki lat tingti nang leng department kala le pada kat ko mujing so thu te ngaso ki na kaliang jong director te ngaso be iru ila long persya he kan ni ka jaka I ong bai la le kan le meeting ba ila ya kran ha meeting ru bai persya ni jaka ha khantam ile ti ong ba mentangil asna sa kan ka vocational training center hang ni mungkin sawan training ki nong rep na bar ki educated people ki khna school ki bala nang lasta nang ta ki don ki farmers ban training hang ni te bangin nang ya bu shu kita ki masih khambun ki kini ka china sa ka polyclinic ngan china bat kadan kan ni ka office ICDP hang ni ru bangi dang mat pen he shu kata ka office kat kum ka jing tip jonga na ken te ma se jong te ila ya kran ila ong ba iru ila apne hi nga tharai kini ki members hang ni ru ba khai ila ya kan doi ba ila batai hi kum ta ba ila pen long ila krishan genya kata ka ba ong bangim dei ban ai saki te kata bada ka song ha kita ki authorities mo haba benrap lang presiden kasenjuk uba nong neng ulai thu ba sarkar ha kajingsa kalare benwat syushu ki jaka khnang bakan la banwanra wat iki jaka aji hikai nakamenta ki khna samla puli utei rangba ul ongru ba kum kasenjuk kamkwa satya ba kate ka jaka kan de chaki sipai senjuk janggi rangba sinong bat gilongsan ke dawang hi kelong ba daga state government jongi kamut bandi no ni ka jaka sika force kajing dok lang kongsan kalong nang kong ya ke department ka baju buat igin ki masih bat ki jingri ki bedai ha ni ka farm ka jungi bat ka baar kalong kajing dok nong ru nang ta ki nong rap la ni ki nong ri jingri ki badon ha ki thang ki jungi bat ka state hi bra wei bat ka kalong ba ki babun ki nong rap lang ni ka jaka ki yo sibun na duk ki sembal jing masih
yo iki rukom ikai kumno ban ri iki masila ne ban suma nang mata jingpang ban nang mata ban penroi iki haki bedai ga jing ri ga jungki bamalang singi kan tiga daw kalong bangi kum ka senjuk hi sngo ba kadon ka jing persyak ba kraw ban ngi sngoru ba gani ka benta kalong ba Jaka ba ka government of Mikalia kan nang pen yala ni kan nang pen he yu putusam ka bedai bat kan ni ka jaka tingi susi bat bang ong ba kadon ka jing tumu bandi no yang ni ka jaka ti kum bangi i ba mentali ka di ka por ka ba ki samlawat kam jam ki buon mahak ni ka state ka jungi ti kum ka bitni department asngo bagadon ka benta ka bakraw ka ban wana ki vocational training ki ba fair kenang ban yarap ini ki samla ki bum yo kam yo jaman pensulur ha bari jingri kum ki masi ki sinya ki si arbat kum tar te de la ka da bangi a ka jing persya ka bajur ya ka bajade bat ka jing thu jong ka government ha ka badi yang ni ka jaka sikar pu mat si bentaru kalong ba ha ka bajade bat ka jing sim jong wat fu si ki jaka kalong ba ka wanra ki jing ha ki babun menta na menta ka ya ka yang ka imlang salang ha ka bangi la amat hagi babun ki jaka jong ni ka than ki jungi mdei tang hani ko perslong hagi weipat ki bental jong ni ka khasi ki jungi kalong ha bangi ya lang ba na ki jaka jong ki ka juan ra ka jing ka bakrang tadi la ka takdaw ni wan ra yi ka jing persyak bakrang ba yede bat kan ni ka jing thu jong ka sarkar mi khlia ban ai no yang ni ki jaka khat pra ka sia ka air force ita hi dei bentai bangi ni sngo ban persyak phi ka ni ka sarkar ka jong ni ru gi dei mangi ki pat ba ma penlong yi ka sarkar but kadengi upai baru ngila hi banya ongi ke sarkar bagade ben sange hi don ka jingthmu ba ngathrai kita ki ba longgi nong sensyar ki balong ki representative ki jongi ki la hi ka ban pen sange si sundon ye ka bakum kan ki jingthmu kanang ba makiru ki de ben suthu ye ka jingdon kam ye ka jing kodo jong ni ka jaka ka ba sika Bitni department ka don hadu menta kumba ngitip hiba ka nomlong hiru ban ong man kan sulat dan buatan nagaliang ka government dai kan hab ban yo ru ya ka jing ya menjur ni ka jing ya kersan lang nagaliang jong ki pai ba ngasu kumta ni su sngo ban ai kublai na kam ta ki sang bahlang bat ki sang san hima ki bala penya yang ni ka kam sakhamat ka bangi kum ki senjuk ki ma shlong ngim simla pai perkhat ka ba dai bat ki ni ki jing temu jong ni government bandi no yang ni jaka tetat bagi ni sing bahlang bat kini sing san hima ki bala khot igi jing yalang bat ki la penmi kot ki bor ba fair tenang kaleng jong ni kum ka senjuk ru ila sim khia yi ni bal sd la ka da ko lo mangim pat la bani hindu igi no mi khmat tede la ka da bangi hab hi ban sim yang ni ka senjam bani hindu iki bat bani ya kren bani ya panu igi jing mut na kaleng jong ki khnang ba makiru kin sim igi jing clear ka ba dei bat kan ka jaka Nakaliang General Secretary kasenjuk ba gelba lalu ulakan tho tenge yakin mikmat ki bale kulun ki skor wat hadin sibnai ba khubor kla sapriang keleng ba sokar katmu ban aya kate ka jaka saki sipai utei rong ba ulo ongru ba baro sikata kilanang kmilenti ba ka jingjiet jungki yakin mikmat kalong ban pe ya ka jing jingpai ba hendrei mentapat kamlong satia kumta hendrei penban dak mar khongpong ha ka juk apor ulo ongpat ba lada ka sarkar kampen senge no kum ka senjuk rangkat berpai bahi kimban si ban yang yadai la khando ka siap ban khanglat bak sipai kenyo klun jaka su ha ka tei ka than haba ka department kadon kam ikani ka jaka ni ring so ba om tang department kadon kam wat ki pai ba ki boyo jum toy na kani ka than om tang kani ka than ri pai ba do ka ri si jentia hi kidon kam ikani namar ba kadi ka bentah ka ba mentale ki jaka ka ba ka perthai ka ba kerdu jaka ha ba ngiyok ko kani kalat nanti kana ri ban penhe su ikani ka jaka kanang bagi project ba fair ban ra ang jaka bakan long om tang jing mentoi bong pi ki samla ka juk mentah ndai ya ki bandang wan ru ngi haban perkhat na mentah kata try pi ka ung ka jing sam pi ne pi try pi baka sarkar kan sange try loi kan ni ban ai ki lada kim sange bat ki lai penti ka jing sha la si benai kan ni kala ya khmat kum ni nga try ka sarkar ba ki nong khmat ki bangi lejet kimla ban set kilut ki skor kimla ban ong bi ban la bam pej ki bam yu i te ka kamram jong ki nong khmat ka jing sha namar ngi lejet ki sansnam dan isposnam makin pej nak mata ke jing jong ki pai ba jong ko than jong ki ba jong ri bro ko mo ten rei ka so phla ka long ba hadu mentaru ke balami ke balaja ni ki nong elam snong ki sang samla ki senglong kemi ki NGOs baki perkara prasis fair
kilong tangkom kiskip gut mar ba kinong ikhmat kisngap kelut bong ipi kim don e ben le handai kadai kajing abang ijit iki kadai kamram zuki bakinya keren bakinya tai ke baki don kam ten rai i kum kalong man kum baki juan baki nong ban namanta kari bijat beriu imba ki kinong deri kinong dijat beriu man kalong hatar kom kan ada kum mangila ai kot khbor bal kayang jongki kimla ban sange no ya kini kajing temu jongki ha bakan di kini jaka lekini nu jaka ki beri ke kijong pajbak beri jong kari kasi jong kijat beriu jungi dengan soban ong bangin haban persajur bat angi de ben mi khmat da kanu gal tiru ngidon kajing kerben ba ki pajba bat babun kisang balang ki enjus barhon ki snok tilang habangin kane kam ket bocok na kaliang ba roni ulakan tait da kaboong ba kate kajing penmi hakilat patai khubor kadai tang kajing penting ko tempan sudah namar ha kajing sisa kam doni ek ba sarkar katmu ban ai ya kate kajaka syaki sipai ha kaju opor lo ong pat ba kumemeli uniang persya bat ailat satya lada de ba sarkar katmu sisa ban ai tino ek sipai ya kate kajaka jongov tinari uteo meli ulakun turu ya kidu ki balap bat budien halok te kajing temu jong sarkar kidai banra ya ki kot kisla kenang balada de sisa kinyo ban le no ya kabadon kam